Kakhasi Hills Autonomous District Council kan haban maramot lut ki ying hima kibatei pin inam Hakhasi Heritage Village kibadon hamauplang laratmu ban penlong biang ya kamonalit festival hau no pra mentau snem. Kumshi benta kajing penkre nak benta ketika tamasa nakaliang ka council hakas ngipalei lalai banjirip ya ketika Heritage Village harengkat kajing don lang ki officer ne kita sorkar kejela. Nakaliang ka council hapok kajing alam jong ba Victor Rani uba rangkensai karbuki kumju na chairman ka council badeiru UMDC ka than uba lamprang bla kilai thu baya ke ka bakilap kin sara apan ya ka kai pot ha UCEM rep kajing wan kajing mentahang ne kalong bangin pek ka ka priority ka badwan kam ka bangin le akman te yakine ngin ya hagini ki kendiat sengi ki banwan ngin sedang ia gaban maramot ia gaban renovation kat ka ba idron kam ka ba sia akman harbide ban penbit penbiang alur ka water supply harbide ban penbit penbiang bat ki electricity bat hagaju poru harbide ban maramot yeki surok snong ki bangi idron kam na gabenta ketika program ka ba nagaliang ka council ngin sa penlong hag banai Disember Margajing temu ko bakong san i kalau bangin showcase ya pertai ku mga ong ya gajing rius pa jongi hagabide bat kariti ka dustur tengas ngau banong kita gidei kijing yo nong habangi penlong ya kene ka festival khatlai khat saw bangi penlong khadu ya kene ka festival hari ngim siam la yo shu bangin penlong festival kene ki snem ki basa dei halor kene ka nong rim basai sisin ni kuak biang bengin pelong ya kan festival mari ngi sungthu bangan ni moonlit festival kum bangi la pelong ini ki snem gi baladep ngi i bagadi ka we ni festival ngala ban ong ka bapau ni ki bapau nam tam na boro ki festival hapo ka jela ka jongi ikan ni ka jaka boro ko we bat ka jingwan ra ila ki surok ki om kat no e kam bu ka HDC ban pulut harbide bat ki jing penlut kat mentang impat semle erma kat nu ngin penlut ang ne tiga ni ketika sengi ke bangiwan ban jurip ban peki ki kam ki basya akman bal se haki kendiat sengi ki banwan ngilala ya gaba ngin hak ban penkre ban penbit penbiang ban erma ya gene ke jinglot hak bide bat kene ka jing penbit penbiang penkre penkrum yeki kam kiba hakmat Superintendent Engineer naga council lawan ulang unsna ya DPR detail project report unsa place po isi khmat isi ta por yunta tingin la ban batai on constraint yum dan re ga pisa ban pumlong ban lo snam de le na ta da ba na du ar ja khatlai yum la ban pumlong ya ga molit festival te ha ni ga sin pat nilaya thmu ban pumlong ya kane te UCEM la shimkhia jadi siapa UCEM budan burang ladai bandan lang hakani kasih wan jurip lang tang ba dan kam ko bakar ke bau hable channel hi ke ula pha tang yangi EM pun pek ya kani kam pat ngen ai report yu ada lawan phai na port Delhi eu ya ban penpau ya kadak ji sung yo belai leng ba kani kasni ya ka ban nakaliang ka executive committee jong Khasi Hill Autonomous District Council haring kat lang bat ki officers nakaliang ka sorkar jela ki bakentup naka PWD department PHE department bat nakaliang ka MCL ngilayo ia ka ban wan jingo ia kene ka Khasi Heritage Village hang ne po mau plang wa ka jing tmu ka bakong san ka jing wan ka jungi hang ne kalong na kabenta bangin penlong ya ka moonlit festival hapo jong neusnem katakala banlong haki tayew ningkong baar jong benai Disember tedei halor kene ka man nakaliang jongi ni wan hang ne ban pet ki ki kam ki bakong san ki bangidon ya ka ban le ha ka bidei bat ke jing penkre penkrum ya ka tei ka festival ka bangin sa penlong sian ti nakaliang ka executive committee ni sngeu ya ka ban ya ka jing khublei ka bakar pang ya ka PHE department PWD department bat nakaliang ka MECL department ki balai sim khialang banyawan hakane ka sengi na ka benta ka jing penkre penkrum ha ka bidei bat ka tei ka festival